Kaktin ke jong blay ka ong haba pisya jing it to wat long kum kinong arsap ong kaktin ke jong blay lada pipule na Matius kalanong aban riu kat bakat riu hadu bakat pra pinlap ikata ko ong kum nem haba pisya jing it ru wat long ki ba mat si kum kinong arsap naba ki pen kenriang ya ki kmat jongki bakin pen pau ha ki briu baki sya jing it shisha nga ong hapi kila yo yala kanong henry me haba misha jing it to sle yala ka kli bat pta yala ka khmat bakumta men om pen pau ha ki briu ba misha jing it henry hau kupa jong me uba ha ka bari bat ukupa jong me uba yo i ha ka bari un ainong hame ha ka ba pau ong ga kten ga jong blay hang ne ga kten ga jong blay ka hikai ga jing im ga jonga ba jong pi kum ke nong bot ke jong u kum no ngin sha jing it om kum kita ki ba shukwa ba pen pau haba ki sha jing it tang akmat ki briu ki ba kwa ban pen pau ki ta ki jing sha jing it jong ki da ka ba le sngo si akmat ki briu om kita ki ba shu kwa buram na ki briu ba ne to bo bolong ba riu blay ka ne da ka long ka ba riu blay ka sha jing it don ngong pi ki ba sha jing it akata ka rukom ki farisi ha ki por ki sha jing it akata ka rukom makin yo buram makin yo nam ki kwa ban le ya kata ka drama tang ba ki briu kin yo ya ro iki wat nom sha jing it ngong pi ku ma sha jing it ki farisi haga jing em ga jonga bo jong pi bangin le mat sngo si ya ka dur khmat ki jonga bo jong pi ha bangi sha jing it ka ktuen ga jong ble ka ong ba kita ki la yo la ka jong ka nong kita ki ba shu le ak tang khmat ki briu ki ba kwa buram ki ba kwa nam da ka ba sha jing it kila yo yala ganong ong gakten ke jong blay de na mar kata habang ngi sha jing it to ai ba kata ka jing sha jing it ke jonga ba jong pi kamlong khmat ki briu to ai ba kata ka jing sha jing it ke jonga ba jong pi kamlong da ka dur sngo si to ai ba kata ka jing sha jing it ke jonga ba jong pi kam de ka ba kwa buram henre kata ka jing sha jing it ke jonga ba jong pi kalong ka ba ya connect bat utrai ka long ka ba secret bat utrai om bat ki briu namar utrai unum kwa kata ka balong shabar unum kwa kata ka ba yo i shabar henry kwa ya kata ka ba shapo ya kata ka dok not ke jonga bu jopi haduk kat no ngi terang habangi sha jing it ka don ga er ka bangi kwa ka ba utrai ule ha jing im ka jonga bu jopi habangi ngi sha jing it wanam ai ba ki briu kin tip habangi ngi sha jing it wanam ai bangi ngi le mat skosi namar lada pimle skosi ru utrai du lada pantip ya ka dok not ke jonga bu jopi Dei namar kata to ai ba ngingin long kita ki ba sha jing it ha ka bari bat utrai om ki ba sha jing it ha ka ba pau henry ki ba sha jing it ha ka bari ha ba utrai wo yo i ha ka bari ya kata ka donut ke jonga ba jong pi ya kata ka jing trang ke jonga ba jong pi un ai ka ha ka ba pau ang ksten ke jong blai amen dei namar kata kam don kam yang ai pi ban chule aksusi sha jing it mta sin sha jing it nganam ba me er tame nganam ba me er te Henry bangin long kita kiba hasertap kata ka donut ke jangam pi hasisertap kata ka donut ke jangam jampi ka bangi sha jing it ka balong ka bari hau trai om kata ka bapau utrai nom kwa kata ka bapau ngi pi ka basyu aksusi tang na jrong ka basyu kwa burom ne gibriu ka basyu kwa nam utrai yo i ka donut ke jangam bu jang pi nginom la benri na khmat ke jong trai yo i ka donut ke jangam jong pi kum kata ka jing sha jing it utrai unum kwa eka oi pi de na marata khtin ke jong blai ka ong kum kita ki nong sha jing it kila yo yala ka jong ka nong henre ki ba sha jing it ke ba shisha ki ba utrai kwa long ki ba sha jing it ha ka bari om ki ba kwa nam om ki kwa burom om ki ba mat le sngo si ible ak sngo si ki ba drama khamat ki briu henre ki ba utrai kwa ki long kita ki ba sertap ka donut ki da ka ba setting burom yo try ka ba ki don shisha ka jing trang ka donut ke jong ki kum kita ke nyu try kwa kita ki ba charging it ha ka bari ba try un ai ha ka ba pau amen de na mar kata ha ba ngi charging it ha ka jing em ku jong pi what long ki ba charging it ki ba shule ak ngusi what long kita ki ba charging it tang ba kwa nam kwa burom wat long kum kita ki farisi ngoi pi ki ba sha jing it tang ha ka ba pau na ka ba shabar henry ka ba na shapo kam dan e em
Handai tong in sha jing it habang in sha jing it hak beri bat utrai bo yo I hak ta beri ge barok ge bangipan un ai ka ba pau amen ngai scam pi osgo in ge kutin ge jong blai to bleu dang kar khu ge jing em ge jong pi amen